bun sang shukhet nalum tu hakane ka jakatrai ka jonga na shukhet kum tu te din malada basat ada ban patkut te ngasa bam ki kim dai ki chur ki ba ai da wai mo kini ki chamar do kini ki bat sola ang ki bat sola phi ong kum no ki don ki bong ki kmut siar pat ko ta ter kane ka bat blep don ki bong bat hair bat kum ta ter se komen ma phi parolok kane ka de ka por ka ba ngajus kan mau ki por ka ba dang khna rit ha ka ba jong email jong ipa ki jonga ki baju songja shalom kan no kalong ka babang bha ban songja shalom hakaslah mo kasma ubi bha ban songja hakaslah tengah meneng la persyang la ban song hakaslah na kamanta bakan kham ubi kene kaja tung melu ka bakan kan mau hakapor ka ban khna ka ban bes bha bang bha ban song kumne bat ka jasong po jong kasla te henry menta te ki tung ru kimda tikna shu kimlong shu ki ba dang long fresh kum ha por ki ba menshwa mata ki babun ki tung la dang ibam ki tung ru kawan ra mani ki jingpang ki jing sitom te henry kamlong shu kum ha por ki ba menshwa ki ba dang long khu ha kum tu la dang ibam ru kadang bang ba sma ibi ba Ren mata ladang ibam ketung kuan ran bani kecing sitom ren persyang ne ban bam biang ban le biang kum hakatu kapor kebangi dang kena pengasyong ne ha lor jong new mau kane kade kecaka rap sathi sharum kadon kentor ke jong imei kane ka lum kade ke jong imei oh kaba la ajeng kersan na kaliang jong ka forest department bangil thung yikini kikse akane kacaka kade kacaka ka bayar ba pala matoi sibon tang katahi paralok nan sedang kendu biang hakine ka tayo ke panwan hakine kisngi ke panwan nang yai kersan ya kane ka channel ka jonga na kapor sekpor tat hadu ba ngindai sempiang ai khublei na kam ta jong phi lek nang ne la smart no ya karep karyang khublei sibon phinlong ki